Sajisian ngi pria subhai pi baro shikane ka channel jongi. Kani ka video ya ka bangine pej akane ka por. De ka jingbatai ka phanga bala bo aka dojo ka jingkeli ka baong. Hato pi taj bat kia ka jingkit. Ya ka ba hakaban ai ya ka jubam. Lada don ki bas ngau shisha kumta. Amdai tam nang no nuru. Ndai dai kan tien ki bo try bo no imba e jongi u Jesus Christ. Ulak kular ban pensting kita ka jingkit. Lagi let syau. Ya ki bangila ban syam ratho aka Bible ka blong ka tiang ka jong blai. Kat kum ka gospel jong Matthias kunong ka khat way kat khol ka ba arpu pra ka ba ong. Tuan hanga pi baro ki ba thaj ba ki ba khia ka jingkit dengan penjam ya pi. Hendai shwa ba ni page bar snap ya ka video. Nga subha ba kerpat ya pi ki bampat subscribe ya ka channel. Ki subha ban le na kumta kanang ba kan long ka jiarap yangi. Bakum juro ba pin omdo ya kino ki video ki bangin penmi na ka por ka por. Dito menta ngin page bersam no ya kan ka video. Para bangai bain kita gikan tien ki bangla pule kita gikan tien ki bau jisu perta ya baro kita ki bas syash kori u men bau jisu udang hagado akan ka pertai. Ke basutnat palan baka bangi dei ban tip pat de. Ba banga pule itu gikan tien ka Bible. Degi jing pertau jisu himenta ya baro ki bayo snow ye ki kentien hakani ka por namar jisu yu i ba utip ka jingkit bakhya ayu pidon hakani ka por ya ka banga kwa ngini kran ki katto kat ne ki bakum kita ki jingkit ki bakhya ya ki balada pidon ukular pesting lada piwan jauh kaban kong kamtam mani ki si bamta degi jing thaj ba jing khya jingkit namar ka jing bomyo kam yo jam karpang ki samla lane banyo ka kamai ka ji banbyang ka bam ka di berkakup kesem kat hado ba nda bala banjur ka jingkit ani ka benta ya pelong yingi ban kuslai ba perkhia hado kata-kata sipang kini ki ba penyo la yo setan ubal aukmi lengti dengong kumno ban pelet yingi syaka jing pensoi yo egalat ban job yingi kat bahadu babon sin gile ki lak ki bakala ki belum persya e kamal ko jong blai banyo ita ki jing kam jongi kum dak bam club ni ka corruption ka bangi ong ka cingye pen bam pisa ni ka bravery ka cing thok ka jing syukor ka di ka thiet ka khai ka pateng smuggling ni ka hoarding baka jing trai ki lat ka mai pisa dak ki kam khalai badi ki jing di ba persneu bagi ba pen buat kum ka kian udrogs bat ki wei pat teng pan walangi trei ki kam ki jam ki babej bagi bahong bada kalanti je ko hak bagi si syaru ngilai trei sitom syaba plat pun namar bakam kwa lalot banyo kambun kat hadu bangim kan mausyu wa ban ipod la dia ban syakri yu blai ta bagi klet bau jisu ong wan syau ha bagi kit ye jingkir ke bakhya kum kane da ka bau kular pendap tembiang yang ikum ne ha gospel jom Matthias kun ban riu ko ba arsan ba arpun riu ong wat ku slai la ka jingim ke ai be pin bam ne ke ai be pin di lem ne ke mat jong pi ke ai be pin kom to kmi thu ke simneng bakim ye bet lem ne kim ye od lem ne kim ye lum ma ki tiar rei pun ban ku pa jong pi u ba beneng u bsa ya ki phi te phimlong ke bakham kor sibon ya ki kane ka bau jisu kren om tang ka tien rei do le ru de daga kam man baw la bsa ki san hajar ngut kirang ba tang na kisan teligi pu barki ar teligi dok harit laban syam ya gane bla tho gospel jong Matthias kanong bakhat saw ko bakhat lai do ar puai gospel jong Marcos kanong ban riu ko lai po do saw gospel jong Lucas kanong bakhandai ko sipo do bakhat nyau baka gospel jong Yohanes kanong ban riu ko ban kong hadu ko bakhat saw shushu ujisu wikai ma jaga bin kuslai dikiki baro dan kampan bandingi banle ye ke wege kam ban pelat ingi nak bakum kini ke jingkus lai bakada kalong habolo ongumne ha gospel jong Matthias tunong ban rir khot balai fulai wong hendai pinya wan shuai ke himau blai bat ye ka hok jong u de ye kini ke ai baro an sa ai lang tam habi kabaar perbagai bi baro de jing thaj ba jing khya ka jing kin namar ngi mat ki jing pang ki jing stom kam tam ki jing pang ki bangim la ban pen ko shu
Ikan tei ke balai tu aga gospel jong Lukas kanong baprat ku ke basau pulai do sabu pra kalakit ia ke bakum kan ke jingkit ke bakia da ke balayo pangjin hadu khat ars nem lenter haga bakala pelut ro akinang pulkia ia ke jing yo baro klam daman koi setia anda de jingai ke baskem anda kalai syam yo Jesu kala i warna ke jak jingkit ke bakia haga bakala yo ke jing koi tang shu yo ta ke jankup u Jesu Pabau Jisu lo yo i ke jing kra ko jingat joka ulong gospel jong Lukas kanong bapra ko basau pra to kerban ke kun ke jingat jong pa ka pen khia ya pa kade ke lok ba ye ke jing shisha baragi don ke jingat ke baskem hau Jisu ma u te kulai ban aga jing jathaj ta pen khia no ingi na ke jing pang ki ba e bar kataru de ke jing pen khia ka ba janai kabalai Ding jing thaj ba jing khia ga jing kin namar ka jing pang jong ki longi long sem jongi namar ka jing bamelong kawai kum ga yeng ka sem na ka bon ki daw kabala ban long ka ban kong ka jing ya padang ku pa ka kemi namar do no ka jing ye padang jong ki na ka daw jong jing im lang karu ku pa ha ka bam ka di ba ka jing persubha ha ka jing subha jong ni perthai kabar ka jing jar ki kemi pa nama kajing im lengkar ki kuan kamtam ki kun rang hakadi buat kiat kadi drugs bagi bebon ki jing persubha jongan ke pertai kabalai kajing susi ki kimi pai lagi kun kentai bersenrang namar bagi kun kila setla ki jing senang jing krau jogi kimi pa lagi tiang ke teliat lagi riam ke bed haka kor ke buram kajing pelut kai ke por hakajing penembrengnya kum ki mobile handset bakum juru kajing penjak buram wat akasong kasuman lok baye akwa nama kata ladon kilong yeng ki bakum kita ban peken mau bau Jisu kum bau ju ye ban rong ke yeng ke Mary ba ke Martha Betania kam tamban ba kila dono yo para ba ye joki ulasaros yo bau Jisu ula penimpat u ye ro barwan rong ke yeng ki jongi ban penbet lut ye barok ki jingkul mar jokal longi long sem jongi Adangi keloi ban leit berkot kerpali u barang tangin sesyam bagi jingkit bakia baro on persting lut namar utrang te ban penbet lut ya kita kejing baro haki longgi long sem kijongi kabasau lok baye kejing thai ba jing khia kejing kit dena ka daw jo kejing susi namar ki pop ki bangila le ki pen kusla yingi ayu ka de yingi ban le khamtam ha ba kita ki pop ki bangila le ki pen poyingi ki jing ki ba bonjat kata ka jing le ran ba khrau ba ki jing kni ki bawat abangi kwa banat naki ngim lasyo lok ba ye ka bang kwa banong na magata ka di kapor kalong compare ki pop ayu ngi le haba mersi ba ko jong blay la pekan do angi ka di kapop ngim dei pen ban ban sa ki jing kuslai ba yo gen sayap no ka di kapop andre yeng jot yato bar it la de ho Jisu Kloi penyerap penduduk no ibarat kita kipop bagi jing uslai jongi namar ma utang ma uken balak ban ai ke jing jathat jongi tak ba ai ke jing dengan bagi jing suk apa ka mensiam jongi ya ka balawan khnang ru syagari perthai namar ka nehi banyo maap no igipop jongi ladang ila kloi ban kelak bumut ban plai pop jongi baro kumbla thoru ak tieng jong blai jiti ke berkong Yohanes kanong berkong ko bakhandai ko ong rangi plai pop jongi long ubay ne berubahok ban map no di pop jongi ban pen ko jongi nakabom hok baro David habolus tu ila ka pop bolale hapadeng ki jingku slai ki ban yu sim nasa hangta rei ula kala ka bomot ula plai lagi pop haublei na ka bayam khmat jong ukum ne kasam ka basan phuai ka khot ka banang hadu ka basaw bakat khot ka basipau hadu bakat wei ka ong to isnai yang aublei ka bakum ka jingle isnai jome ka bakum ka jingkan rei ka jing isnai bajam jome to pendam no ka jing pelat jonga to sat khut janga na jingle bom hok jonga batupun khut janga na pop jonga na baga plai ki jing pelat baga pop jonga ka khmat jonga man la ka singi ya me hi ngala le pop baga le ka basni khmat jome to penlong ko tunut ka batmai po jonga au blei batum tmai ka mesim ka bet apo jonga wat brat no yang ana khmat jome wat sim no yelo mesim ba khut nanga kabasan ba ka khadu log ba ye
kajing thai kajing khia kajing kin dena mar ki kendon ki kum ki babun ki bagi kenhun yang maper ki bo yangi ya ka bagi de pendap ya ki jiwa ke potong jisu ki don la kumno ki kum bandir sepakat sautuli kapal jab ki mla ban le ya ki ne ki baklaro ban le ya ki kadon kampas da ki babun ki ai hukum ki bagi de pendap kana ban penbiang ya ki nalol kata kini ki barok kimla setiap pendap dalade hak pendap kita barok ki jilen diam rekom kabelong sisa ka jingkit ke bakia kam tam maka dua ya pirat ya baki mla ban le hi ha ublei ne dan kam ban don uksang nong ya sa ha ublei na ban tajong ki ya baki habbe ban kongo kat bau dawana ki wat la kalong ke jing ban khia ya ki kini barok kilong ke diam kur kom sisa ki bolong ke jingkit ke bakia ki brio ban ba ya bau jisu bau wang ban penjam kini ki barok mut bolo penduk no iki dak basanar iki ka ding pena ya ba tho shai kum ni ka chithi ki kolosai kal no bar ko bakhasa ko ong habra la pendam no ik ko jingkular bla tho akiniam kirkom ka bla le persya yangi ka bla long persya yangi bolo weng no ru ya ka udah sanar ya ka ha ka ding pena dene gane ken ke bang nyem ton kam shu yok siang nong ya san rei direct ngila la ban le shau blei dak ba duai bakar pat lang bau jisu ya baula kular ken ban ai kumbang ila pan ni ke badai na u namar lo ong Matius kanong ban nyau ko ban nyau to pan tan sa ai pi to wat pin sa syam to ti tan sa pli ya pi nang ta uang susu ag gospel jung Yohanes kanong bakasau tada pin pan ni ke kairo nanga ke kerteng jonga ya kata ngan le ken ujisu habo uang berpenjam mi jingkit bakhya jongi udah keluar ro badangi pedang bat bot yo usaai kalang ko jong hangi ke bajam ba ke besting ke bangin ba ne ke baula ai ke hukum bangin pendap tang lai teli kata panengkong ban ie je la ka donut ka siem ba ka jimut jongi baro kabar ban ie ji parmajan kumbangi ie je bat ro kumjo ke balai banyak ie perlokhi kembau try la ie jangi siam ye kene bla tho hago gospel jong Matius konong ba arfuar kad ke balai pusau do balai kundai ba gospel jong Yohanes kanong ba khatlai kad ke balai pusau ba pendap di hukum jo try kamlong ke ba yangi ada ila IT sisha ila ka jing im ban mane ban syakri u haga ban sim ba ka sisha le lagi 4 IT il de kumta kanlong pa kajingkit ke bakhya kumjo hi ban pendap yaki agila pedang yu ban long kertan tang kanam haga bala tikanangin sakit saka wai pa kajingkit bakhya bal kata kalong bangin tat ngin tot bangin swai ke ban be brais ki jing mane bangin senglang jongi banyai dewa yu klam daput baru ban politista ya ka bible ke balong ke tin ke jong u ada ke dialog bayi habang ilalong Kristan dan kami ngiro bai kini kijing tat jing swai ke ban mane ban syakri yu ban predlut au jisu ban ba mauloi i shisha ya kata donor bagi trang ban temai la de mauhi un ai ya kata jing tat yangi ya ka bangin sutu kata de bangin la yo ban man ya jing suk jong u wara pleng kijing e jong jing im baru ban man kijing ke ban ha ka ba mane ba ka ba syakri yu hagari ke por compare ke jingkit bakia ayungi don keduk ke kerdu ke pang ke sitom ke pajing ke pasem haga pendap niam pendap bukom banama ki pop ke bangi lele ke badon kami ngi ban le kalong ban wan show jisu ban bread lo kita barahu lamba ke jing duai badai hang ta pin sesiam beritang mau ubalong ulok ubakodor ubalaru ban sania namar un om inno ingi daliru habangi pagi khmat syau namar une jisu bangi mane bangi syakri mentah de ujo na do menen mentah basdo ke babam jokon ubada kular scam bana minana engi dalairu kumbra tho ha gospel jong Matius kanong ba arpu pra ko ba arpu bong hakami ngalong kat berpi halagasi hadu ke bawai no ke partai ublei unkur kulang yangi baro